Kane ka long ka jingïathuhkhana shaphang uwei u briew bad la u jong u khun, bad ki kambah kiba U Blei u la leh ïa kine ki arngut, u la sumar sukher ha ki lynti ïaid ki jong ki, kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei u sumar sukher ïa la ki jong ki briew. Ka la don ka jingïathuhkhana shaphang uwei u briew bad la u jong u khun. Ha kawei ka por kine arngut, u kpa bad la u khun, ki la leit ïalap sha kawei ka shnong ha ka sngi U Trai. Katba ki dang ïaid ha kata ka lynti, kyndit kyndit ki la ïakynduh ïa uwei u hati uba dom riang bad uba dukhi bha. Kumta u la tbeh ïa ki baroh arngut, hynrei don bok ba ki la ïoh ban phet rieh ha trai jong uwei u dieng uba heh bha. Kumta kine baroh arngut, shi kpa shi khun, ki la lait na ka jingmynsaw ba shyrkhei na uta u hati khlaw. Ha ka sngi kaba ki mut ban leit ïalap sha kata ka shnong, ki la sangeh noh bad ki la ainguh ïa U Blei ba u la ïada na ki jingmynsaw. Kane ka long ka jingïathuhkhana shaphang kine ki arngut shi kpa shi khun, ba U Blei u sumar sukher ïa la ki jong ki briew na kiei kiei ki jingsniew bad ki jingmynsaw. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat iwei i sim ïing ruh in ym hap khlem ka jingtip i pa. Kaba katno tam ka long ba U Blei u tip ïa ka jingim ka jong nga bad ïa ka jingim ka jong phi.